Mynnin katkum ka jingtip jong nga kumba 3 baje ïa nga ïoh ka phone call. Te ïoh ka phone call ong ba na ka liang jong ki nong mo hata ki nong Umthlong ki la bat ïa kine ïa une u khun um. Te la dep bat la dep set ha ïing club te na ka liang jong secretary nga la ong namar nga don ha jaka bylla nga ong secretary ong khie leit sha katai ka jaka ryngkat kine ki bahaïing hasem ban leit ban ong ba la kumno kumno ïa une u briew ngin ai ha ka bor ka aiñ. Namar ïoh lehse ngi ruh na ka liang ka ïing ngim tip u leh ne um leh ïa ka kam sniew. Namar nyngkong nga ïoh ïa ka phone call ka la mih kata ka kyntien ba ong o hana ba bna nong shoh noh. Te ha kaba ar ong o ba dei ba bat bor. Te ka mut kane nga ym sngewthuh sngewthaw. Te na ka liang jong nga nga shu ai beit kata ka khubor ong leit sha katai ka jaka bad ngin ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Ong ïa kitu ki trai shnong ba la kumno kumno kin shim ïa utu u briew ai ha kti jong ki pulit. Te lada u leh ïa ka kam sniew ne u leh kam ba ha kata kein. Hynrei kaba lyngngoh tang katto katne por nga ïoh biang ka phone call ong hana ba ki la ïa tit ki la ïa bom. Te kaba mut kaba sngewsih ka long ba ïa kata ka jingjia kat kane ka jingjia ka mut kata ka jaka kita ki para dong para thaiñ hata para doh para snam kin ym map shuh ki shim ïa ka jingim jong ki ba lui lui da ka por la jong. Te kaba mut mynta ngim lah shuh ban bishar ka dei ne ka dei ka jong no ka lait ka jong no. Haba kitu ki arngut ki mynsiem ki la khlad noh. Khamtam eh na ka liang jong nga bad une u Hasmandra Kharkliang nga dei khun um bad u sah ruh ha ïing i kiaw jong nga. Te nga ruh nga don ha ïing mynta. Te u sah mynsngi nyngkong u mih na ïing. Dang kane ka sngi nyngkong u mih na ïing ban leit bylla da ka jingkoit jingkhiah. Hynrei pyrshah mynnin ngi bna ba ka la jia kum kata ka jingjia ba la ong ïa u ba u leh ïa kine kita ki jait kam kaba khlem lah ban sabut ka dei ka jingshisha ne em. Ki don la ta ha club. Te kata kein kaba lyngngoh nga nang ong. Nga nang ong, nga ong ïa u Padeng tu para ba shi shong ha tu ka mo ba ha ïing. Te nga ong ïa u Padeng leit ban ai beit da ka FIR lane o ai beit ha kti jong ki pulit. Khnang ba kine lada ki leh ïa ta ka kam la kumno kumno ngin set haba mynha ka nyngkong nga ïoh ïa ta khubor ong hana ba une u ïa dei leit leh bat ïa kata khynnah ba 15 snem. Te hadien ong kaba 17 snem nga ïoh ïa ta khubor ong da leh ba kano kano snem da dei ba leh leh ïa kaba hapoh 18 snem ki ngat lypa ka POCSO. Te nalor ba u briew la don lypa 50 snem. Te lada ka POCSO ka treikam la kumno kumno 18 snem u shong thanat. Mih sa ka rta 68, 70 snem. Te kumno la tymmen nga ong lada u leh un saja. Un ïoh ïa kata ka jingsaja katkum ka jingleh jong u. Hynrei mynta ngi khlem tip ïa kata ka lait ka let ne ka jingleh bakla ka jong u ïoh lehse u leh ne um leh ngim tip. Te ngi na ka liang ka ïing ngin ym lah ban ong ba u leh ïa kata namar ngim ïoh ka sabut. Nga la peit ïa katu ka social media mynnin miet ba katu ka khynnah katu ka bajia ka ong o ba nga ithuh tang ïa ka jaiñ. To ka ithuh ïa ka jaiñ kumno ka lah ban pynshisha ba u dei pat uta u briew. Ïoh lehse don da kiwei ki nongshim kabu ïa u. Te namar ba ma u ba plie katkum ka jingïoh jingtip jong nga u leit shapoh lait artet ban leit shim kiad mo ka jinglong briew te. Kiba ju mlien ban dih te ngam dei ba thad u leh kumta te u leit shim kiad te ma u na ka jong ka lynti wan. Te ynda la wan hangne lynti ba kata ka jingjia ruh ka jia u la leit naduh ka por 10, 11 baje te hynrei ka jingjia sa 12 baje da ki kynta kynta. Ym dei de hajuh. Lada dei hangto hajuh ba ki ïoh kem ki ïoh bat ba u leh ïa ta ka kam te ngi ruh ngi la sngewhun te. Te hynrei hadien nangta nangto ka dei ka jaka ba ïa leit ïa wan ki paidbah te la leit sha ka jaka trei, la leit jaka trei leit tan ïa u na jaka trei, leit tan sa bom sa shoh bad sa thep hapoh ïing club te la thep ha ïing shnong te la thep ha ïing shnong sa leh kum kata ka jait jingleh. Te kata kaba pynsngewsih ïa ngi ba ïing. Te kata kein kaba lyngngoh mynne mynstep kitu ki nongtrei kiba ïatrei lang. Te ngi ïakynduh hangne haneng ba na ka liang kitu kiba ïatrei lang kitu ki mistri ki batai kumne ki ong hana ba mynstep u leit shim kiad. Te ïa kata ka khubor nga ïoh na u mistri. Te ong ba u leit shim kiad te wan nangtai na lait artet wan ba ha jaka trei. Te ki sa kem ruh ym dei ba ki kem ha katu ka juh ka jaka. Te ynda la dep kem ki rah. Te katkum ka jingïathuh jong utu u mistri ka mut ngi sngewthuh ba um don bynta ei ei. Te dei na kata ka namar ngi shu hap shu sngap. Wat kito ba trei lang don teng teng ki don ha kiwei kiwei ki jaka. Te kito arngut lei lei ki ong ngi la shu phet namar ïoh shah bom lang. Te dei na kata ka daw kan ba une u kun um jong ngi ynda u la shah bat shah bom hangta ka mut u la shu kut la kut u la shu shah hap shu shah bapli. Te kine ki ong ba ka dei ka jingïaid jong ki la ka jong ka kam de. Ta kan. Ha kano ka rukom tip shuh. Ki bom.